Paralok baroh, ngi im ha kine ki sngi, ki sngi kiba dap da ki jingeh, ki jingjynjar, kiba wan lynshop ïa ki jingim. Teng teng haba ki jingeh, ki jingjynjar ki wan ban lynshop ïa ki jingim, phi sngew ba la kut lad hangta. Phi sngew ba kane ka jingim kam sngew myntoi. Phi sngew ba kane ka jingim kam sngew don lad shuh shano kin phai. Hynrei kynmaw haba kum kita ki por, kynmaw ba U Blei u don hajan jong phi. U Blei u don ka jubab na ka bynta ka jingeh ka jong nga ka jong phi. Lada phi ong ka bym lah ban long shuh, hynrei ka ktien U Blei ka ong ym don ka bym lah ban long bad U Blei. Lada phi ong nga la thait namar kine ki jingeh kiba wan, ka ktien U Blei ka ong to wan phi ha nga baroh kiba thait bad khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Lada phi ong namar ki jingkhuslai katne katne ki tynjuh ïa nga, ngam sngew don bor shuh, ka ktien jong U Blei ka ong ka jingaiei jong nga ka dap biang ïa phi. Lada phi ong ngam sngew lah ban leh ei ei shuh namar ka jingkhuslai kaba la palat, ka ktien ka jong U Blei ka ong phi lah ban leh ïa kiei kiei baroh ha ka kyrteng U Khrist Jisu. Lada phi ong ngam tip shuh shano ngan ïaid, shano ngan leit ha kum kane ka jingkhuslai, ka ktien jong U Blei ka ong ngan pynbeit ïa ki lynti ïaid ki jong phi. Lada phi ong ngam sngew don jingmap shuh ïa lade, ka ktien jong U Blei ka ong nga map ïa phi. Lada phi ong kiei kiei baroh ngam lah, ka ktien jong U Blei ka ong nga lah. U kpa ki khonswet un bat u nongbishar ki riewkynthei. Te haduh ka jinglong tymmen nga long uta. Bad haduh ba phin da phuh ñiewlieh ngan kit ïa phi. Nga la pynlong te ngan bah, ngan kit bad ngan pyllait, ong ka ktien ka jong U Blei.